Kani-kadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule day Alvarin Kalan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Katnat pule jong ka sarkar pedang kala kentu ki skol hakeleng ki jelabat Union Territory jong ka ri ban pedang ya ka jing pedon kam da u Unified Payment Interface lani UPI na ka benta ban shim ya ka by skol bat by examen. Ulam pang ka indor ba thau ain ka jilla u Thomas A Sangma ulalet mikmat ya ka Meghalaya ha ka Commonwealth Parliamentary Association Conference kapla long ha Bridgetown Barbados. Bat ka jingalang na ka benta ka jing suk kan long menta ka sngi ha Egypt ban ya menjur lang khat do khat wai halor ka jing penkut no ya ka thma ha Gaza. Ki khubor ki babnya. Katnat pule jong ka sarkar pedang kala kentu ki skol ha kelang ki jela bat Union Territory jong kari ban pedang ya ka jing pendon kam da Unified Payment Interface lani UPI na ka benta ban shim ya ka by skol bat by examen. Kani ka jing kentu kala mi da ka jing temu ban penlong ya ka ru company ai kam ha ki skol ka ban ya dai bat ka jok ka bamenta bat kum jo ru ban pensuk ya kik me kik pa. Ha ka shithi bala pha sha ka NCERT, CBSE, KVS bat MVS ka Department of School Education and Literacy kala kamban badai ban pendenkam da kirensan digital nakabenta ban siyo kum ki UPI lani net banking knang bakajing siyo kan long ka bayat bet ha ki school kani ka dai shi benta jong ki jing persang ki bakham khrau ban penslur ya ka jing suk ban late school lungba ki an ki boit trikam bat ki jing pentmai ha ki shlam trikam. Ulam thang ka indor ba thau an ka jilla u Thomas A Sangma ulalet nikmat ya ka Meghalaya ha ka Commonwealth Parliamentary Association Conference kapla long ha Bridgetown ha Barbados ha katayo lashitayo menta bat kabala kut no hanin kasmi kani ka jingalang kalas dang na do ka santarik menta u banai risau kani ka jingalang kalas sakhi ya ka jinge shebenta jang kuba Hendrus pa angot ki delegate ki balawan na ki ying dor ba thau an jong shispa prapau tali ki ri ki jilla bat ki wei de ki jaka ki bahap hapo ka Commonwealth ya ki delegate na India la lamkhmat da u lampang ka ying dor bar ka Lok Sabha u Om Birla. Hakasni sajang balala us iem ka Hema Sora upa iem Freeman iem ulaya soy ya ka soskular ya sngot ho jingmot bat ka company na Assam ka Concrea Infrastructure Private Limited na ka benta ban penyat bat san ya kinyot kinyer karkung ka jing start science ka bamenta rengkat ka jing temu ban penmi boarding na ki ladalong ka bala ka Hema Sora kan aiwa ya kan ka kam na ka benta life wisnam ha ka jing penlut ka ba ap hau klur tengka hakikat tu kat nisnam ki banwan na ka benta ban shna ya ka karkhana nawar kani ka company kan shimru ya ka jingkit khlie ban lum ya kinyut kinyer na ka than da ka ba ai kam ya ki brio na ka Hema kala dep ai ya ka jaka ka balai akar ha mau kurdup na ka benta kani ka kam Lakmi genti bakani ka project ka ban sasdang hapo kalama jong ka clean and green Sora bat ka Hema Sora Tourism Committee kan long ka nonguna nakabenta ki wei pat ki than ki ba ki kam jong kai perthai ki lakham kiyo na Maria Menta khampun sien la shuthang ki plastic bat ki nyut kinyer upa iem Freemans iem habakren hakasni bo mau nongrim ya kani ka project ula ong bakalat ka ban penyat bat sanyi ki nyut kinyer ka long ka jingdawa ka badan kam nakabenta ka than bat ki pai ka Hema kilas ngothu ya kata ka 50 Battalion Border Security Force BSF kala penglongin kasngi ublay ya ka Civic Action Program bat ka Community Outreach Program haka ketamshipai ka badan ha Bahadur District Southwest Garo Hills kum shibenta jong ka jingelap Ek Bharat Shreshtra Bharat kani ka program kala sedang da ka jingele kai volleyball kabla long kabla yakhun hapdeng ka team jong ka snong mirengi para bat ka team jong ka Chapa Hati PWD Colony ki balong ki snong ki bedon markhap kajing temu jong kani kajing penile kai kalong ban penslur ya kajing dei ba kajing tali hapdeng ki para samla ki bana ki te ki snong ki badon ha ki thain khaput hadin kani kajing ele kai volleyball la penlong ru ya ka Civic Action Program hapo kajing khmi jo Narish Singhal ubalong o commandant jong ka 50 Battalion BSF hakani ka sngi la samru ikitiari le kai sports ki plus school ki jingdon kam ki khana school ki jaka bread nyut ki machine ban pen khu ya ka ombam omdi ha ki school sarkar bat ki yeng snong khanang ban karsha ni ka puli puthi bat ban penslur ru ya ka khu ka suba ha ki thain khaput kani ka dei ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naga station jong ka Akashwani Shillong nyep teng biang bat ki khubor
Kajing lang nakabenta kajing suk kan long man takasingi ha Egypt banya manjur lang khat do khat wai halor kajing penkut no ya kathama ha Gaza. Ya kani kajing lang on penyai lang da president kari US u Donald Trump but u president ka Egypt u Abdel Fattah el-Sisi. Lakhmi lenti ba kumba arpo tuli kiri kin wani shimbenta ha kani kajing lang kentop ya menteri rang ba du ka UK u Keir Starmer rengkat ba secretary general ka United Nations u Antonio Guterres. Larai ban penlang ya ni kajing lang hadian baka Israel bat ki Hamas ki larai ban sangye ya kajing siat bat terbom hakasni thok diang balala hadian kajing mer jengmot ka bala ne kumbalai sngi hapdeng kini ki alia mamla kila dan south li kiri ki bala long ki nong penya suk hakani kajing mer jengmot kenthop ya ka Egypt, Qatar, Turkey bat ka United States. Kani kajing benjur banya suk kalawan hadian Arsnam baka Israel kala penjat rathai ya ka Gaza kabla penyap hadu henry phonyo hajar ngut kiri pat ba bat walam ru ya kajing kerdu bam ha Gaza. Kiri ka perthai ki ya ap kemang mentai kani kajing lang ka ban long menta kasngi na ka benta ban wan ra ya kajing suk ka bani akani ka thain watla ka Israel bat ki Hamas kin amdan lang ha kani kajing lang. Ha kajing benteng ya kajing toket ya kajing syak lek be ijot bat syak penyap jong ka khana ka badang khat lai snam karta hari boy ki pulit kari boy hapok kajing nam jong USP rangba UVS Rathor bat u additional SP uba Orville Masar bat ka kenhua jongki kilalam min kasngi ya uyai ne scam kharsati ubalong usuba uba kongsan syaka jaka klau hakaba ulale ya ka kamsniu ka blalam syaka jingyap jong ka tai ka khana lale ekani kumshi benta jong karukom treikam hakabala pha ya unong kam sniu ban batai hakano karukom ba ulale ya kate ka kam sniu bat pensisha ya ka hakajing akan at hapdeng ka Pakistan baka Afghanistan unong raktien ka Taliban Zabihullah Mujahid ulet hu min kasmi baka Taliban kala peniap la kumno kumbasan pu prangot ki sipai ka Pakistan bat kumbalai pu ngot kila mensau hakajing ajuba jong ka Taliban ya kajing wan hiarthma ka Pakistan ha Duran Line ha district Berhampur. Ulama hamru ya ka Pakistan baka no kajing thombor ka Pakistan kan omlai klem ba yo ya kajuba ka biang na ka Taliban. Habakran bak kinong patay kubor ha Kabul Mujahid ulakan no baka Pakistan kala aja kari atengan ya kiliat no ka ISIS haka ulakan tu ya ka Islamabad ban be no ya kiliat no ki bari atengan ha Pakistan ula ban rabru baka Afghanistan kadoni ka hak ban yada ya la upur usam nasun bat nareng keuru kumju Kom kajing pen kriya nakabenta ka National Games ka bansa long ha uslam arhajar arpho hinyaw ka Judo Association ka bakhmi ya ka District Eastern West Khasi Hills rengkat kajing trelang bat ka Office of District Sports Officer West Khasi Hills kala penlang ha kasien ka baningkong ya ka Eastern West Khasi Hills Judo Championship ha Tirot Singh Memorial Hall pendeng Umyong Mairang lapun long ya kanika lempung ya akai judo da kajing temu bani ojiet iki khana ki badan sap ha kanika jing ya akai kanika lempung kala sakhi ya kajing shempenta jong kumba henry pun rumut ki khana kanthai bat chenrang ki bala pen i ka bor ka sap bat kajing ko jingmut bani khun halaki kerdan bala bha lanang kampen pu pen pien ya kanika lempung da kajing dan lang jong i M Dingdo Additional Deputy Commissioner ibala long ikongsan ha katai kasmi Umak Pantora M. Sangma ulayo eka khusnam Travel Experience Award bat ulasha ay kerteng nagabenta ka khusnam Best Travel Entrepreneur ha karensan jong ka Northeast India Tourism Awards NEITA arajar arhusan kabalong ha Radisson Blu ha Guwahati kani kadai kasin ka baningong bala penlong ya ka NEITA arajar arhusan kabalong ka khusnam bala ay chagitu ki nong trai ki kam chung kai perthai ki badon ya ka jingyo ijngai ki ba shem ya ki rukam trai kam ki ba khampala ba ki ba wanra ya ka jingkala ban penlong ya ka thain chate la mingi kum ka wei ne ki jaka chung kai perthai ka berengkat bat ki wei ki jaka chung kai jong ka perthai bat kat tung hila poish ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ngi so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin pareng ha ka por pra ka san minute kani ga dai ka Akashwani Shillong नमस्कार आकाशवाणी से